ki runar ki bom sim lala bantep ki dei ki ai kilalet ban kawang petrol bom hau mot sanam jong JN Bauri ubadan hajan Bauri mansion dan kiti kat kum kitolong khubor lo ong bakani ke jingja kala cha ka step snya jong ka khatwei tarik nailar arjar sau kumba hakapo sau biji ai man step ki runar kila kawang petrol bom yo new mot bat hadien kila lon mauru yak ATM kabadan hadan kiti silong ki pulit kalaim kra police station bat ka kenhun forensic kila hiar syakani ke caka ban penlong ya ke cingtoket ke bobnya bat persang ban lumru ya ke video bala yoring de ki kor CCTV ban lap dien ya ki runar ki badon keti Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya